Kynrad. Kumne shuh shuh ïa ka jingpynshai ka jong phi. Te ha kane ka por khlem da pynslem, nga sngewbha ban khot ïa i Sir Hamlet Dohling, Working President jong ka party, yn sngewbha ban ai ka jingkren ha kane ka por. Khublei shibun ïa i Rangbah ka Pynïaid Tun Tynsong, iba long President Rangbah jong ka NPP hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ngi ong bad ka long kumno kumno ruh, kum ka party ngi hap ban ïeng ban ïaleh namar kane ka by-election. Ngi don ka daw ba paidbah, balei ba ngi kwah ban ïaleh ïa kane ka election. Ngi don ka jingkitkhlieh kaba khraw, ngi don shibun ka jingangnud ha kaban peit, ban tei, ban pynbha ïa ka ri ka jong ngi. Ngi kwah ban ïathuh ïa phi ha jingshisha ka jingkren kaba saw san ngut ki rangbah ïa kaba ngi la mut ban ïa select bad ki, ban jied ïa ki ba kin long uta u kyrtong jong ka party. Hapdeng ka jingkren jong ngi ha kaba bun bun ka jingïalang, ngim shym poi pyrkhat ka wan ka jingsawa, ka wan ka jingpynsngew ha ngi kum ki nongïalam. Ki ong em. Sir, ka Nongstoiñ jong ngi, naduh ba phi long ma phi ha ka NPP, kum u minister, u deputy chief minister ba in charge PWD, ka Nongstoiñ jong ngi ka la buh ha ki surok. Bad ngi ai khublei ïa phi ïa ki jingai ki jong phi khamtam ïa ki surok hangne hapoh ka Nongstoiñ ka jong ngi. Ka la nang bun, ka nang mih ki sngi. Bad ngi nang kyrmen ruh ba phi nang ïarap shuh ïa ka Nongstoiñ ba ki nang poi ki surok ha ki shnong ki thaw ki jong ngi baroh. Nga pdiang sngewbha ïa i Doctor DRL Lyngdoh Nonglait ba dei u candidate jong ka party ka jong ngi. Nga sngewbha to ngin ïa thap kti kum ki paidbah jong ka Nongstoiñ ïa u candidate u jong ngi. Bad ngin ïa hala ruh ha ka kot, ha ka kot, ha ka kot. Khublei shibun. Ngi don hangne. Hynrei mynta balei kein paidbah, nga kwah ban pynshai ïa khmat ka jong phi. Balei ba nga hap ban ïa une. Bad nga sngewkmen ba ki nongïalam kiba don hadien ka jong nga bad kiba don ha khmat ka jong nga ki ai mynsiem lem ïa nga. Bad kane ka dei kaei ka daw ba ka long ngi ïohi ïa ka roi ka par ha ka por kaba ka sorkar NPP ka leh ïa ka Nongstoiñ. Shisnem shiteng nga kynmaw nga shong kum u opposition, nga la dei uwei uba kren hapoh Assembly ban pyrshah ïa ka sorkar. Man ba don session ïeng beit kren pyrshah. Kata nang kren pyrshah, kata nang duhnong ka Nongstoiñ. Kata nang sumang ïa lade, kata ka Nongstoiñ ka duh ïa ki lad jong ka roi ka par. Ki la ong ba kaei da peit hapoh Assembly u kren shisha. Haba kren ban kynthoh ïa ka sorkar ka bai ka phi. Ka hun mo ka mynsiem mo ka por. Hynrei lada pyrkhat pat ïa ka jingduhnong jong ka Nongstoiñ, phim peit ki lynti ki syngkien jong ngi kiba i donkam haduh katta katta. La phi peit ïa ki surok kiba i donkam, phi peit ïa ka jingdonkam jong ka Nongstoiñ, shibun bah ngi donkam. Hato nga kum u MLA u jong phi ngan shu hun ban shu ong, ban shu beiñ ne donkam ban ïoh na ka bynta ka jingbha ka Nongstoiñ. Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei shibun. Khublei shibun sir ïa ki jingpynshai ki jong phi.